Hak jingwan biang man ai ke jingkersha na khatsandrek wi yong arja rio ya ke jingtang ki shong shatkan wa bansu dor nonglang chairman ke Green Tech Foundation Hamadan Malki bandawa na sarkar ban wengi jing ai wai lang ke dolenong lumpong deng ban shnai ke Taj Umyam Resort and Spa wa roy ku personram president ke New Tributes Council HYC long bai ke sarkar bantang ke tien de omla benshania dalai leiru kani ke jingkran boroi ke dehlo ke jingkran ki nongelam ke sarkar jala ban pensyai helo ke jingi hi samla ke Green Tech Foundation ki basu ai lembag ilal pathai khubor hak jaka ban ai ke jingtho shiki samla boroi lo ang bukum ke seng ke ai ke jingkar shani ke foundation halo ke jingi hi jongka bat kumta ke sarkar ke dei ban ai de ke jingtho halo ke jingkran ke sarkar jala ba ke jingkang secretariat ke pli ban yakran boroi ke por lo ang bakalong de khongpong bagi badan ke sarkar kinang tangban penbit pajba seng ke yang rengkat bat ke Green Tech Foundation kino elam ki jongka ki khot ke jongka kani ke jingi ki nak banta ban yadai ke mai mariang ke jongi ngimla ban kelet bat ngimla ban ong lupa ngim sngo sarong ya ladi kum gajai ban riu bat ngimla kan dai ngu yu ble nong bu nong thau bla ai ngi kani ka mai mariang ya kani ki lom ki wa mo ki ba ki briu na sabar ki jaudut ban pet ya ka jing riu spa ka jongi ya ka mai mariang bat kadi kamram ka jongi kum ki try muluk ban yada ban pendek pensa ini ka mai mariang ka jongi Ndri hoi kadir ke kamram jong ki noelam ki jongi ki nong sensyar ki jongi bakat la kat yai ngidi ban yadai ke mai mariang ka jongi kanang ba kani ka jing internet jong ki lom ki wa jongi kan yai ne bat ngi ngin long ka pateng ka bangin ai pateng pat ha ki khun ki sti ki jongi ban yo ya kani ka jing internet jong ki lom ki wa ndri ka basusi ka long ba kum ki nong shong snong jong ka jala kum ka jai ndriu ni yo ya ki noelam iyo ekinong sensyar ki baka jaka ban yada ban pensa ya kamai mariang ki wanra penban ya ki kam lani ki project ki ba fair ki ba wanra ban ki bolong penban ki nong penjot ya kata kamai mariang ka biit ka jongi ngimla ban len ba ka umyam lik lani kata ka pung umyam ka don ki jaka ki bolong eco sensitive ki ba ki merat klau ki sim ki do ki wan ban pendon kami ku ka jaka kin shong kin sa kin he kin san bat ulumpong deng kat kum kajing so thu ka jongi kum kajing ekren hoi ngim dei ki expert ke environment dekat kum kajing ekren bat gini khun samla ni so thu ba ulumpong deng ka island lumpong deng lane ka kalong kata ka jaka ka bolong eco sensitive ka ba ki migratory birds ki bagi ong ki sim ki bana keleng ki wan ban shong ban sa ka jaka ki doni ki jai merat ki ba fair ki ba shong ba sa ki ba pelong ya katu ka jaka kum ka yeng ka sem ka jongki te ban penjat ban penpra ya kata ka jaka syai kin let kini kimerat ki bashong basa ta ka jaka ya ban keli ta ka jing keli but kani ka jing persang na sarkar ban wanra ya ki ya kani ka project ban shnai kata ka luxury resort ka bahe how to lumpong deng so ba kalong ka ikai ka bangimla ban pediang baning kong ya baling imla ban pediang kalong ba hoi ndai bangi persya ke development ngim persya ka roy ka pan ni don kami ka roy ka pan re kata ka roy ka par pat nya ban ya tho lakan keta yang ini kan penyo nong yang ikum kinok shong snong ti ladang ipe i kum bakalong mentangi i baka lada fit keta ya lumpong deng lani kan uno ko jaka bolong eco sensitive zone kan keta kan bun ka jing keta bani ka jing yo nong kum ka seng ni wan ka ni ka jaka da ka jing songkhya ni lawan ki singi ki beladap mentar ka singi ka banyo ka bawei ni ki samla bo nong ilam jong ka ni ka foundation ula shong sha thangan ngisngau si bat ngisngau dom bantep bak sarkar hak jaka bakan sim kilat kilenti ban yakren ban ya so thu hoi nyo i ka statement ka chief minister ai lomba kilat pathai kubor nyo i ka statement jong deputy cm abo ai lomba kilat pathai kubor rek kum ka jing yakren bak ni no ilam nyim yo i pat nama nakaliang ka jong ki kila ai da ka jing tho sa ka sarkar ban penpawi ka jing snow ka jong ki takatay ka kamram jong ru jong ka sarkar ka dei ru ka responsibility la ne ka duty jong ka sarkar bakan jubab ka jing tho ba ki jing snow ki jong ki dei kum kalong mentangim ka hadu kan i khlemat ba mentakim simla ai ya kanu ka jing jubab dei ki shu ai lomba ki kot khubor kum kalong hi mangiru ni jukren na kapor sa kapor ban ong ya ka khetien hiti ya ka sarkar ngim syania dale ada fi kwa ban i ba filong serious pila wengno ya kata kajing temu ka jong pi ban le hapo lumpong deng ai da kajing tho ikni ya kinoi lam la ni ka Green Tech Foundation hadu kata ka po le singila ban syania ya pi de kumba kalong menta de ki kitien ngem la ban syania kumbang i baling ngem syania la fi page ya ka CTE ka consent to establish ka ba sarkar kala ka Meghalaya State Pollution Control Board kala ai ha ka nyo trick uma selang ladang makla
ki ong ba hapo lumpong deng kin don la kumba arsan tili ki villas kin don ru ki cafes ki restaurant bu kumta terter tingin syania yanu ha bakajing tho kapa bakalong kumta hoot menin na menjisngi la ka Meghalaya State Pollution Control Board kawan ra e korrigendum haka baka tho ba let's say hapo lumpong deng kanom don kata ki permanent structure kumba ki ong rei kajing temu jong sarkar kalong ban pendon kami kalumpong deng kata kadur bakin pelong ye ki concert ki ba fair ki festival ki ba fair telada pelong ye kita ki festival dan ki concert ki ba fair kajing kli kalong hatu kanom kata si ye ki jing thau ki ba ki ba syong basa ha ka tu ka jaka kanir kanwan ra kajing kata ye ki ti ngi i ba kuma kajing dawa ka jong ki kalong ba umdei ban kata ye kalumpong deng nak liang jo ka sengru ngi ai kajing kersan ka bukura ya ka GTF ya ki khot ki jong ka yo noelam jong ka bakum ka seng hi kum kinong syong snong ikwa kak bala hi ka sarkar kamde ban kata ya kalumpong dem lani kinu jaka ki belong eco sensitive ngitep ba ka sarkar kabun ki jaka lada fipet ya kapung umyam kidon ku ba arspa Ndriu po ika jaka jong ka sarkar kadang don to ka jaka balik kimra sigui jaka ro bakan le renai kata ni ka jaka ka balong sensitive dan ka bala man kata ya ki jing thau ki ba ki badon ka jaka ti nakaliang jo ka seng ngiwan ka ni jaka ban ai ka jing kersan ka bakura ka ngiong ba ka ju ko por ban pendrem jor ya ki noelam ki jong ni ya ki nong sanchar ki jong ni ba nyo sngi ni samla ula syong ka ni jaka ban syong shat ngan yo i ka jing tulon ka bormet ka jong u mi kwa bat ni dawa na ka sarkar ba ka dei ban ai ka jing tho da ka basai ko ngiyo i ba kila ong da ka tien re ada ka jing tho ka basai syaki no elam jong GTF bakan pau syangi kum ki pai ba ru bantep ba ka sarkar kanom le hapo lumpong de ka dei tang kata ka jing dawa ka jong ki ka bangi ru ngi kersan pura kani ka jing kili ka bangan bu ipi kam de ka bangan tho an re lang ba ka jing kran jong i tu di chief minister ong ba ka jing khang jong ka sekretariat ka pli arku sau kenta Henry ha ka singling kong ba ki ketika giat ka khang giat sekretariat bandrung iki ru umsa bat ban khot ikren ki kim tre la syura pun ban ki sada politician kani kamdei ka sin ka baning kong ba kinoi lam jo sarkar ki kren ni kita gingtien ikan ma to ka por ka ba deputy CM hiu ong ngi ba ka jingkhang jo ka sekretariat ka pli arp sau gantan rela dangi wan ban yat ban lektor sekretariat ban ya kendu yu ung sya khang no apo IGP hang to habarik point lagi pulit ki khang no e galenti ka jongi ban ngila kelir ka jing keli hakatu ka por ba bale fi khang pat yang hang ni halenti kalong kum chu ru kinoi lam jong ka GTF ngi i ba ki kilet sekretariat ban pelong ngi ka jing ki ban ya kren la ne ban ya kendu legim sim la yo lan rela pengat penban ki la sia ki kendon an ban ra sepo sada ti ka jingkren jong kinoi lam ki jongi kinong sanshar ki badon ka bor ka long hi gumta isunang tang ban kren ban penbie ju pai ba le se ka dei tang ban penpau su pai ba ban pen i ba ka jingkhang jong ka sekretariat ka pli ar sau kenta la ni ki kloi ban ikendu andre la da filet pat ban rong ko sekretariat ki pulit kila ada ban khang tala lu pana po ya sekretariat finom yo ban rong tada pimdei ba fila yo ya kata ka appointment la ni fin yo ya kabor ni ki bor ki ba jrong ti ngiso ban penrem jur ba kamdon jingmut da ka boborom ya i menteri sembut menteri rang ba e jongi ban ong da tien ba ka sekretariat ka plien refim ipad pimpen i pad ya ka kam ba ka pli sisa bat ka sarkar kalong kloi sisa ban ya kren ki mat ki ba kata yo bat ba ka ba kata ya ka laksa lang ki berko kumbang OF ngirung yo i lomba kila patai ko bor ki jing kren CM ru ong ka ju deputy CM ru ong ka ju ba ka nomdon kanu permanent structure hang ta hapo lumpong deng rengim yo kumkat kum ka jingkren ga jongki bat kinoi lam jong GTF mentan ki ong bakim sim la yo kanu official jing pentep nak liang sarkar kabodan kam kolong ba ladangi nak liang jong ka GTF kila ai da ka jing tho sa sarkar kan ka kamlam jong ka sarkar ban juba da ka jing tho kanang ma hadin habut manu mentep la da ka don ka jing kelai tien menta la da ka city ka ba kila ada ban penmi how much baong balasya ban sna ki villas la sya ban sna ki restaurant la ni ki cafe hapo ulumpong deng menta kansan ha u April ha kani katayo ko bala ada menta tayo ki syuang ban nom don syu ki permanent structure la sya yo ka kelab yang kata ki ban ong bangin sna biang ngentep nomar ki brik bodon ka bor kila ban les ban pen kala ha ka sikle mat ya ki jing tho jing ta teknang ba kan don ka jing syania ka ba markel yang ka bahaba ka sarkar kan ada ka jing tho sikini ki samla sya kani ka foundation kanang ba kita kijing tho kinlong ki record bat kinlong ru kisah sebut hadin habut lada ka don ka jing penkela ya kata ka jing keren ka jing kut ka jokti Habatien pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai kan diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya